Shubor nagaslem jong Ndsa Hima. Kakin huan yeleka jong ka Khliehmawlieh YC kala Bteng ban khor ya ka Jingjop ha ka Super Division jong ka Lempung ya ka bala penlong da ka Ndsa District Sports Association. Ka nam tam jong ka Khliehmawlieh YC kalawan hadin bakalala ban penlem no dahnyo gol lakaway persya ya ka ken huan yeleka jong ka apa New Ndsa. Ha ka jing yeleka ka basan jong ka Super Division kabala long Hamadan mau ka diang West Khasi Hills ha ka khat henyo tre gubanay nailar ahrajar apawa. Hagajuk katai kasngi abapai chagajile kai Hagamadan First Division kanong kenjang kalapoino hagajing khan damarshi gol bat kasilye.